bat ngalayo iya ka beneng batmai, bat ya ka kendau batmai, namar kata ka beneng benengkong, bat kata ka kendau benengkong, gila letno, bat ka duryao, kamdon syo. Bat ngalayo iya ka nongba ka bakut, ka Jerusalem batmai, baka dawan hiar na ublay na beneng, ya ka bala kre, kom ka nong let kurim, ya ka bala penibhak nang yaw tanga jongka. Bat ngalayo sngaw ka ktin bacam, nakata ka ket ka daong, hakmi ka taban na ka ublay, rengkat bat ki briw, bat unsyong lem bat ki, tema ki, kinyalong ki pait lang jong u, bat ublay hi, unlong lem bat ki, bat unlong ublay jong ki, te ublay unyat no, ya ka jingjaw umat baro, nakikmat jong ki, bat ka jingyap, kan omlong syo, lem ne ka jing sngaw si, lem ne ka jingyam, lem ne ka jingpang, kan omlong syo, kita ki ki ba menshwa, kila let no. Te utaw ba siyang halor kata ka ket uloong, hakmi nga tao thamay, ya ki baro, bat uong, to tho, nabakini kiktin kilong kibayay ne, bat basisya, bat uloong hanga, lapendap, nga long mga, u alpha, bat u omega, ubasdang, bat ubakot, ha utaw baslyang, ngan ay nakadong kata ka pukri ka ka jing uta, uba job, unyo ya ki baro, bat ngan long ublay jong u, bat maude, unlong ukhon jong a. Henry ya kita ki ba syapting, bat ya ki bamngay, bat ya ki ba ijli, bat ya ki ba penyap, bat ya ki ba kerek, bat ya ki ba aiksot, bat ya ki ba manib lay tao, bat ya kita baro ki ba lamaler, ka benta jong ki kan long, ha kata ka pong, ya ka batang da ka ding bat au kendok, ka balong kata ka jingyap, ka ba ar. Delawan hanga uway na kita ki hinyaw angel, kibadon kita ki hinyaw piliang, kibadap na kita ki hinyaw ki jingyap tem, kibakhatdo, bat ulakran bat nga, udaong, to ali siya ni, ngan peni hame, ya kata ka nonglit kurim, kabakatanga, utaw kun lang brod, deolara no ya nga, how mensim, shalor ulumakraw, bat bajrong, bat ulak kadaw hanga, ya kata ka nongba kabakut, ka Jerusalem kain, baka wanhiar na beneng, naw belay, kadadon ka buram ublay, ka jingshay jangka, kabakum umaw bakordor tam, kum umaw jaspa, basngur kum umaw len, kadadon ru ka kenrok bakraw bat bajrong, kadadon khat ar ki kerdop, bat ha kita ki kerdop, khat ar ki angel, bat ki kerteng, ya ki balat ho halor jungki, ki balong, ki kerteng, jong kita, ki khat ar jat, ki khon Israel. Naphang mingi, lai ki kerdop, naphang chate, lai ki kerdop, naphang shate, lai ki kerdop, bat naphang sepngi, lai ki kerdop, bat kata ka kenro jong kata ka nongba, kaladon khat ar ki nongrem, bat halor jong ki kerteng, kita ki khat arngut, ki apostol, jong utaw kun lang brod. Te utaw bakren bat nga, uladon uding thaw, no stok siar, ba unthaw ya kata ka nongba, bat ya kita ki kerdop jong ka, bat ya kata ka kenro jong ka, bat ya kata ka nongba, lapen long ka basodong, te ka lenter jong ka long tat ka penkyang, bat ulat thaw ya kata ka nongba, daw taw stew, jin khat san spa mile, ka lenter, bat ka penkyang, bat ka jingcrong jong ka, kialong marengkat. Bat ulat thaw ya kata ka kenro jong ka shispa saupo saupro, kat bakum ka jingthaw ubriyo, kabalong ka jong u angel. Bat ka jingtay ya kata ka kenro jong ka long daw mau jasper, bat kata ka nongba kalalong ka kser banala, kabakum ka yit basngor. Ya kita ginong rim kata ka kenro jong kata ka nongba, lapen ibaha, dagi haru kom ki mau kordor. Kata ka nong rim ka beningkong kalalong daw mau jasper. Kata ka baar, daw saphiras. Kata ka balay, daw palkidon. Kata ka basaw, daw emerald. Kata ka basan, daw sardonyx. Kata ka banriw, daw sardius. Kata ka bahnyaw, daw chrysolite. Kata ka bapra, daw beryl. Kata ka bakhanday, daw topaz. Kata ka bashipaw, daw chrysoprasus. Kata ka bakhatway, daw haya kintas. Kata ka bakhatar, daw amethyst. Bat kita ki khatar ki kerdop, kilalong khatar ki paila. Kaway ken, na kita ki kerdop, kalalong naw paila thili. Bat ka lentiba jong kata ka nongba, kalalong ka ksyar banala, kum ka yit ba shaileng ba. Bat ka temple, ngam syam layo iha ka, namar utray uba ublay, uba don bor baro, bat utaw kun lang brod,
ki long ka temple jangka bat kata ka nong ba kam don kam ye ka sngi lemne yo benai ban pen shai haka namar ka buram ublei kala pen shai haka bat ka jing shai jangka long uta u khon lang brot bat kita ki kenja ben riu kin ya haka ta ka jing shai jangka bat ki iem ka khendau ki walam ye ka buram jangki shaka bat ye kita ki khrdap jangka on om khang satya mensngi namar kamiet kan om long hangta bat kenwal lam ye ka buram bat ye ka jing pendan buram jong kita ki kenja ben riu shaka bat dalai kan om yo lek besot shaka ka ru ka bam khoi lani uta ubale ye ka jing ichli bat ka jing lamler henrei tang kita ken ya ke bala tho ha kata ka kitab ka jing em jong uta u khon lang berat bat ula pen i hangai ka wa basngor ka ga jing em ka ba pernai kum mauleng ka ba mi no na ka khat ublei bat ka jong utau khon lang berat ha pedeng kata ka lenti ba jong ka bat ha baro arliang jong kata ka wa ladon u deng ga jing em uba seino ya ki khat ar ki jing sei so hala u benai uda seino ya kata ka jing sei so jong ka bat ki sla jong uta u deng ki long ya kaban pen khia ya ki kenja ben riu te ka jing tem baro kanam long shu bat ka ta ka khat jong blei bat jong utau khon lang brot kan long haka bat ki shakri jong u in ya shakri ya u bat kin yo i ka khmat jong u bat ka kerteng jong u kan long halor ki shalang mat jong ki bat ka met kan om long shu te kim dan kam ye ka jing shai ka sharak lemne ye ka jing shai ka sngi naba utrai uba ublei un pen shai ki bat kin sin shar shaki bom jugut ki bom jugut te ula ong hanga kini ki ten ki long ki beyene bat bashisha bat uta utrai uba ublei jong kita ki ben sem ki nong itulpa ula pha yo angel jong u ban pen i hagi shakri jong u ye ki ru ki badai ban chia long shen hakmi ngawan kloy sok utau bu yai sumar ye ki ten jong ka jing itulpa kane ka kitab bat manga uyones ngalong uta ubalayo snow bat ubalayo i yakini ki eru te men bangalayo snow bat ngalayo i ngalahap dem ban mane hakmat i gdat utau angel ubala pen i hanga yakini ki eru te u ong hanga to sumar me wat le ikata namar ngalong upara shakri jong me bat jong kita ki para banget jong me ki nong ya thulpa bat jong kita ki bia sumar ki kten jong kane ki kitab to mane dem yau blei bat u ong hanga to me wat pendat laha ya kita ki kten jong ki jinge thulpa kane ki kitab naba kata kaya ka long hajan uta ubam hak to unang le bam hak bat uta uba tengit to unang le tengit bat uta uba hak to unang le hak bat uta uba khut to unang khut hakmi ngawan kloy bat kanong jonga ka don lem bat nga ban ai nong ha away baro kat kumalong ga jingle jong u nga long mga u alpha bat u omega u baningkong bat u bakhaddo u basdang bat u bakot suk kita kibala sait ya lagi jankop bagin yo kahak banwan syau tau ding ga jing em bagin yo lagi besot da kita ki kerdap sya kata kanong ba syabar kilong kita ki ksaw bat kita kiba aiksut bat kita kiba kerek bat kita kiba penyap bat kita kiba mani beli tau bat baro kat kiba it bat batau ya kan lamler manga u jisu ngalap ha ya u angel jonga ban pla hapi yakine ki ru na ka benta kita ki balang ngalong manga u thiet bat u khon u ksiu u david bat u tau klur step batengsan te u mensim bat kata kanong let kurem kia ong to wan bat uta uboy asngaw to ong to wan bat jar ubaslyang to ai unwan bat jar ubaman to unshim ay ka ka jeng em nga pla ha uway pa uway baro uboy asngaw ikiktin jong ka jeng thulpa ka kitab lada u ay ru unda penlang hakini ubelay un penlang hauta ya kita ki jeng yap them ya ki bala tho ha ka kitab te lada uno ru un shimno na kita ki ktin ka kitab tong ka jing thulpa ublei
un shim no ya ka benta jong u nau ding ga jing em bat na kata ka nong ba ka bakhoi bat na kita ki e ru ya ki bala tho ha ka ni ka kitab uta uba phla ya kini ki e ru u ong shisha ngawan gloy amen to one try Jesus ka jing ai ka jong Jesus Christ uba try jongi to kan long lam bat kita ki real khoi amen